ka step ka basuk bat ka bakamen ya phi baro bat ngap diang subhai phi ki basngap ya ka tin ka jong blai lengba ka ni ka good news tibi bat nga ai khublai ya phi ha ka kerteng ka bat thiang tam ka jong trai jungi Jesus Christ ka benta na ka tin ka jong blai ya ka bangin ya pusan lang ha ka ni ka step kalong na ka kitab Genesis kalenong ka basan sau pusan kad khot ka ba ar pusau ki kentin ki badan haka ki ong anda ula pelait no ila ki hemen ki hembo kiru kilaya leit no bat ula ong haki to wat yamai hakata kalenti ka phang pedeng ka banga kwa banbu hakane ka step kalong to wat yamai hakata kalenti ya kini ki kentin lakren da u Joseph halaki jong ki hemen ki jong u bat kadero hadin ba ula dep ban pen itu yalade halaki jong ki hemen baudei u Joseph upara u jongki ubala syak di merau haki kenja Ismail ula pen sngut hu ru yaki ba ka jingdi jongki ya u Joseph kam dei ka kam ka basniu Henry ka dei ya ka ban pen im ya ka mensim ki ba kordor haka ri Egypt bat syaki weipat kiri ki ba marjan na ka benta kan nem sniu ka ba nyau snem bat u Joseph utip bahaya ka jinglong jongki hemen jongki baudan ya ka jing bisni kiksan hala ka jong kania ka jutang kibakwa la ka burom kibakwa ban sensyar halor jongki kiparlok bai halor kene ka bentang akwa ban wanra ya lai tili kimat lengba kene ka step ka bamenta ka benta ka ban kong kalong kalenti ka bangiya chiying sisem kalenti ka bangiya chiying sisem kadai kita kalenti ka bala seng nong rem nadu ka per eden kadai ru kalenti ka pen phu mut phu mat bat ka pen phu samarki kadai ru kalenti ka pen yam bat jau umat thang ha kane kalenti ngin syamru ya ukpa kakmi bat ki khun bat la senran lang hakane kalenti daki kur bat ki kha kine barok lang ki penlong ya kalenti jong ka long ying long sem laju ongru bakalawe jong ka imlang ka salang kalawei jong ka balang ka syong ha ka long ying ka long sem henry nyimla pat klem da kedo ba kane kalenti ka don hapreng ka nem sniu ka dau jong ka nem sniu ka long baki don ka jingya mai bat ka jingya nia ka long ying long sem ka ba mat ya ka jing suk ka dei ka long ying long sem ka ba lai na ka jingya mai Epsos ka nong ban riu kat khat ka ban kong ka ong ikini kitin phi ki khon to ko ngu ila ki kmi ki pa bat phi ki kmi ki paru to wat pen bitar ila ki khon hanrei to sa to puja yaki ka jingkli ka long hakani ka por hato ka ying ka sem jongi ka long ka ba kumno hato ngi ju yamai ne em ki parlok ba i ka jing yamai ka dei ka dak jong ka jing ya pat ya pra bat ka jing bom shong suk shong sngan ka ying ka sem ka badap da ka jing yania kan nomat ya ka jing kerku bat kan mat ya ka jing jau umat dei namar kani ka daw bau Joseph upen kan mau ya laki jong ki men bat ki para to wat yamai ho ha kata ka lenti ka ba piat ka benta ka ba ar ka bang kwa banbu ha kani ka step kalong ka lenti ka bang ya ha ka imlang ka salang ka lenti ka bang ya ha ka imlang ka salang kani gal dei ka lenti ka bang ngimla ban kiar omdon ubriu na ka briu ubala ban im klem ka imlang ka salang hakane ka lenti ngin lapru ya ka snong ka thau bat hang da ngin shem ya ka sensyar ka khadar sibun ki weipat ki ban ya hakane ka lenti nei ngimla ban len kane ka lenti ka jur bha ka jing ya mai bat ka jing ya ka ja ka bas ngosi ka long ka jing ya mai hakane ka lenti kakta ru ya ki weipat ki lenti kakta ya ka long yim long sem kakta ya ka balang
Bat ka pen ring swai ring dot ya ka imlang ka salang. Ka jing ya mai ha ka ne ka lenti ki parlok ba i. Ka pen karoy ya ka pop. Ka jing shun. Bat ka brand no ya ka jing shisha. Bat ka kentiu skong ya ka jing sarong. Bat ka kejap no ya ka hok bat ka jing i. Kumba ka ketin ka jong ublay ka ong. Tin namar ba ka pop kelaman bun. Ka jing i ki babon kelaman kriat. Matias kelenong ka ba arpusaw kad khat ka ba khat ar. Ka benta ka balay bat ka ba khat du ka ba ngakwa ban bu ha ka step kalong. Ka lenti ka ba ngiyat ha ka balang. Ka lenti ka ba ngiyat ha ka balang. Ka day kita ka lenti ka ba khuj bat ka ba kentang. Kat ki ba yat na ka kin hap ban kmi ba. Ka shiti ka jong pol shikinong episos ka lenong ka ba san kad khat ka ba khat san ka ong. To kmi ba to kum no piyat. Kum ki bom start Henry kum ki bastard. Ka deiru kalta ka lenti ka bala siang da ka hok. Bat ka jing shisha. Henry ka bas ngosi pat ka long ha ka ne ka lenti ru. Ka don ka jing yamai bat ka jing yania. Ka long gum ka da ka jing thang hem. Ya ka ding jong uboman. Ka pendu no ya ka hok bat ka jing shisha. Kum ta ka jing long ba kentang bat ba kerpang. Ka jongka day hang ne bau Joseph upen kan mau ong tuwat yamai ho ha kata ka lenti ka proverb ka lenong ka ba arpusan ka khot ka balai ka ong ka long ka burom ya ubriu ba unkiar na ka jing ya ka jia Henry ubabe baro unsu yamai kumta u Joseph utip skam namar baki hemmen jong u wat lagi long sipara Henry kidon halaka jong ka thamay lani ka nongrim. Wat laki day banyat haka juk ka lenti. U Joseph u yoi baka lenti ka baki kiday banyat. Kaday ka lenti siya upa. Kumta usngotu baka jingyamay kamday banlong. Haka ta ka lenti. Yo bakin nomla banpoy siya ka ying upa. Kiparlok ba ie. Kum ka jing penkot ya ka jing puson ka balengkot haka ni ka step. Ka jingyat lenti jongiru kalong. La kalong ha kalong ying long sem. Lane ha ka imlang kas alang. Bat ka balang. Ka day ka lenti ka bangi day banyat sa ukpa. Henry kine ki lai tili ki lenti ki long. Ki lenti ki day ki baday bangin yat lang. Bat ha bangi yat ha kane ka lenti. Ngim day bandon ka jingyamay. Ne bandon ka ta ka jingya ka jia. Bat banyale iway ya iway. Bat to ai ba kata ka lenti ka ba mangingiyat. Gandap da ka jing i kerhai. Kumba utara jing i Jesu Christ. Ula i yang ipan. Ublayin kerku nakam da ka buram ka jong u. Amen. Jungin pendam kamat jong blay jing duai. Ko kupa jung i ba benang session of blay yuan ban aingu i me try ba i lembaga ka step ka umta. Ngimla aku pau ka jing sngungu shme ka jing don lem don kat ka jung i. Oi try bi ngadwai shme ngi hari sngi por ba e hadu kata ta rei ablai ngadwai shme me men long lam kat bat ngi men wara men ai ngi kata ka jing suk ka bakin jablai ba atrai oi try bi langi don hapeng ka jing jot bat ka jing pat jing pra la ka long ha ka long ying long sem la ka lang ka salang ane ha ka balang dengan dwai shme try me men long nong pen yesuk apeng jongi và trai mình có biếng chúng khát cấp bách kri beret ai chúng mình tình Giêsu pan amen.